briu hayuki lakno ba ula khnyat ya uwe ukhna ubadang shipos nam karta na lor kariat ka ba jeleu shis pa phot hadien ba uni ukhna ula persang ban khanglat ya u halor ka jingthmu le bi jot yala ka jong ka hanmen ong kalat pathai khubor kani ka kes ka badang don hapdeng ka jingtian bishar la ong ba ka dei ka balaja ha ubnai nailor ar hajar ar puar hadien ba utei urunar san po saus nem karta ubalatip kerteng u Anthony Stocks la kenno ba ula khnyat ya utei ukhna na kawe ka riat ha Brighton ula sakhi layatho kumno ba ulayo sngow ya uni ukhna ba lenyar hadien ki layo i ba ulahap hakarukom kumbasha khnyat halor kariat Henry kalong ka badon bok ba uni ukhna ulalai em ha kane ka jingja unong bishar uzu Johnson ulong kalong ka badon bok ba uni ukhna umsyam layap Henry wat la kata ulaman saujur bat ya ulahap ban pelkit no mador sha London na ka benta ban ai jing sumar ha ka baning kong langej ba kane ka jing hap jong uni ukhna ka dei ka ba shuja reng khat Henry hadien ka jing toket la syam ba kalong da kumwei pat bat ka ba kham sngeu trim lakem ba uni urunar ulale ya kani ka kampen trem namar uni ukhna ula persang ban khanglat ya una ka benta ban lewi jot yala ka jong ka henmen ka badang khat laisnem karta ula ong ro ba uni ubriu ulale ya kani ka kam bomman watla ulatip ba ka dei ka kambe an uni upara jongka ula persang ban tuklar bat khanglat namar ka jingsha penthot uni urunar ulayalam no yu uni ukhna sha Brighton bat sha katei ka jakariat bat khnyat ya usha po da ka jingthmu ban penyap hadien kani ka jingja la ong ba ustoks syam la phet penban ula lej ringkat bat ki wei pat ki breu ban yarap ya uni ukhna ubalaman saujur ustoks ula sha kem no mador halor ka jing Subadon kti halor kane ka kampen trim bat hadien ula sya kemno halor ka jing don kti ha ka jing persang le bi ijot ya kani ka khanaren kumju hadien ula sya kemno ha ka ar phulai tarik unai wing ar hajar ar phulai halor ka jing persang penyap Henry wat la kata ula kentaj ya baro kine ki jing keno